ai bangin long pum u Jesus Christ. Tadi ta u Jesus hagado u kongu u kupa. Tadi ta ong pi nga li u kupa. Nga bru kupa ngi long shitli ong. Tadi ta u long shitli hagata ga jing perkat hagata ga jing mun haga jing long haga jing li hagi e borok kumbau kupa ulang kumtaru ukon ulang baru kumi lenti yang ngiru ki kon ki jong u bangin long kuma u ken haki e borok. Hagani ka por ka bamantang kwa ban krani ka subject pi khong iano. Pi khong iano. Tagade kata habalaka yu brio ki juong ani khong kpa ani khong kemi ni khong ngumta kamut kita ki brio ya ka balaka ki ju khong iano re nakata ka longgieng balaka ya ki dan ki ong khong ya ka dan ki ong khong pa iet ne kum ta ter te shwa wan krani ka subject nga kwa ban ai kublai shwe fi I we baro ha ka por menta ha ka kerteng ka ba thiang tam ka ba don bor tam ka jong try nong penim jingi Jesus Christ banga ngai ka jingkran ka sngi kan dolong ka jingkar khu ya fi banga da ai kublai ya fi ki badang snap ning kong menta ka sngi lesi ka sin ka ban ning kong pio I ka channel ai ngu you blay ba ka jing scroll ke jong fi ya ka phone ke jong fill up ka channel kam dei ku jarang kat re ka dei ka plan ke jong blay ka dei ru ka jing penlap ke jong blay na mar kwa ba pinyo sngo ka khubor ha ka por ka bamenta ngai kublay fi ke bla ju snap na ka sngi na ka por ku blay shibun ya ka jing por ke jong fi ba pin snap ka ktien ke jong blay man ga ai ngu ba ktien ke jong blay kal nang pen kala dur ye phi na ka burom shaga burom nang pen kala dur ye phi ru shaga ta ka dur ke jong kres ken man ga ngai utran ker khu fi habang yo sngo biang sahisian ya ka khubor ha ka sngi ka bamenta along ye phi mene ka subject ka long phi khong iano ho ha ka bakin jaddo habala khangi na ka ta ka long yeng mo ngila man khong yu pa ne ngila ban khong ye ka kmi ni ngila ban khong ye no ki mana kata ka long yeng mo ka bangingi wan hendrai ka sngi am krani kata ka jing khong ka bakin jaddo hendrai ka jingkli ka sngi ka long bahaga bakin jamin sim ngi khong iano tadeng ta don artli ka long yeng hakata ka bakin jamin sim uksut bat ujisu tadeng ta amdan pat da ka wei pat ka kerteng re uksut bat ujisu bat fitip nam tadeng kwa manong ifi ka sngi ka bamenta la dala kha ifi pi khong iano hakata ka bakin jamin sim pi khong iano tadeng ta don ki ba khong yu soitan bala khong yu soitan ka jinglong ka long kum soitan ni mo uba shu I kum ba na bar hanen sepo ka don kata ka jinglong buti ka don kata ka jinglong arsap na sepo ka don kata ka jing bisni ka jing pihun ka don kata ka jing shepting ka don kata ka depression ka don kata ka anxiety na marba usoitan utip igani ka way bagi sngi jong u kila nang lengkot tali ta udam ubitar usrai ubisni but ngangai lada la ban yu I ka jingmut ka jong soitan usyep ting hado kata-kata ukuslai hado kata-kata uleng hado kata-kata na mar utip bagi sngi jong u kila jan syai ke Bible ki thu yangi langi pulih ka ni ka por na ka kitab ki jingpen pau mo kani ka lenong ka banga ju pulih na ka por ka lenong ka ba arpo kani ka dekot ka ba shpo ka ongkom ni ti u tau soitan u ba syukor yaki la bread ken syakata ka pung ka ding ba kendak ha ka ba ki donru utau merat klau bat utau unung itu lepa lam ler bat on pun kordit yaki mensngi bat menmiet syaki bom jukut padeng tak tin ke jomblai ki thu sha yangi hangni ba on bread no yau soitan uba syukor ka perthai ude unong syukor ong ka tin ke jomblai ban bread usha ka pung ka ding ya yau tau kris lam ler ngoi tau merat klau bat yu tau nong itu lepa balam ler an bread iki syata ka pung ka ding bat on pen kordit ya ka miet labat sngi syaki bom jukut kalau soitan bukan ma kata utiang ani usir nang ta ni udam ubitar badeng ta udan ni kan ke jinglong ban syukor yaki brio man tanlang yaki bakir kin poilang syakata ka pung gading namar ngasngo be kata bu sngo temang man syakata ka pung gading mo pa utau nang itu lepalam ler ne bat utau kris lam ler
Malah ni kita ki anggil je ukwa bantan lang iwe de lamar ukwa baki brio kin yo lang mo ya kata ka ba utrai lo pen kre na ka banta kita ki banget lamar ndok ka benengkong ubisni ba je brio udan ka per dan wan pen shoy ubisni na marba yo sho ya de ta ka ukwa bantan lang yo brio ba yo ne khon ban rio hi sya kata ka pung geding ban pen hap lang ya ki kumba ma ulong bala hap. Tading ta ka jinglong ka jong syaitan em ka de bersyukur do kata-kata. Perkawai na ka jinglong ka jong syaitan ka bapau teng keren bet ka de ka jingile persyak belai. Ka jingile persyak belai. Tading ta ko abang fi ka ni ka sngi bauta ubale persyak ya belai em udai bet nau syaitan. Tading ta syaitan na kata ka jingile persyak kami kata ka jing sarong ka jing songula ka jing sobit ka jing sobiang yeli bangam dan kam yu blay ngam dan kam ka jing pen em balai nga ngadi briu bahok ngadi briu biang ka du jok yu kata ka beneng yu kata ngam dan kam kita ngam ngai iru bakadan kata ka ka jinglong ia ka bau syaitan em usyukor ya kita ki briu ya di utip bagadan kepung gading utip ba on sapen jenjar on sapen kordit yu. Tading ta na kabanta ki beri usyukor ong mlele yele persyak yu play. Tading ta mo bun ki beri hakani ka pertai ki don ye kani ka jinglong. Ya ka ba na syabar i kum babae hene na syapo ka don kum kata ka jat jinglong. Ka jinglong ban le persyak baik. Ya ublay. Banum pediang hiru ya Jesus Christ. Namar usaitan jisu dai wei. Usaitan utip hai le di jisu dai wei. Takada uwan ban pensyoy what you jisu. Ada syaitan tip jisu de ngam ngangai try bo unum wan man pelut ya kapor ka jung ban pensyoy jisu hagari klau re utip jisu bau de tadi ta wan man pensyoy jisu ha kari klau badin ta kwa ban ong ifi kan ni singi ba menta bau syaitan itu bau jisu kwa ban penhap jisu re umla ban penhap jisu ka jing pensyoy ka ju Shillong len badin ta namar bo umla ban penhap jisu hoy ulala ban penhap Adam ba dia ke im Dari umla man penhap ya jisu. Tading ta ukwa man penhap ya kita ki wei dia. Ki brio ki badan nak ka pertai. Man penhap lang ki sya kata ka pop. Bat bakiru kindan ha kata ka jing penrem. Bat sya kata ka jing syak kentat bam jikot. Tading ta kwa badang fi ni ka singi wat no milek persyak yu blai. Namar ka jing elek persyak yu blai kalong ka pop. Kai ka pop ka de ka jing elek persyak yu blai. Kano ka mensim ka belek persyak yu blai. Katahi ka de ka pop. Mga juong kata na kapor, kabami ng taga David. Kajing sarong, kajing thala, kajing sungu hangamay, kajing sobit, kajing sobiang haladi. Kami iso kajing syukor, kami iso kata kajing bisni, kami iso kajing pihun, kami iso kumni, kami iso kumtayam. Kata mensim, kae bita tan kamlaban pediang. Ya kajing sisya, namar babalay bala syukor. Da unong syukor, ubalong syaitan. Balay yung taga doon bit kajing ilek persya, yaw jisu. Kata ka di ka jinglong. Mo, kaba ubri khong. Yung syaitan na da umpat yo. Yung Jesus Christ. No. Ubala yo apat yung Jesus Christ. Am khong yung Jesus Christ. Khong telitelan yung Jesus Christ. Kum jisu uday uba iet. Uta ubri uday uba iet. Jisu uday uba sngoret. Ulang uba sngoret. Jisu uday uba kongo. Uta ubri ulang uba kongo. Jisu uday uba yaisya. Tahu beliau long bayasya. Hau jisu kadan ka jingsuk wat apdeng jong kita ki eryong uli be ubadan ya kata ka jingsuk wat apdeng kata ka jingsya thombor ka jing im ka ju la sempat yu la syok yu la bentiu yu la penlengkut yu udan ya kata ka jingsuk kumbangi ju ruat ai ba kata ka jing bahabriu jisu kan i hanga mo nyo i te ya kata ka jing bahabriu jisu nga hatong ilong sisyan em komta. Ba yu jisu ban sariem hato ngi sariem em yu jisu. Tadeng ta ka singi ke bak hatu tang bangi syukam ngi long kristan tang bangi syukam sya bangila le jeseng nang bangila mo ngila long sya kita ki khot jong kata ka balang jong kata ka balang ka abkd ki balang ki bebon ha ka pertai tang syukam bangi long kita ki khot jong ka balang kamut pat bau jisu la itu namara ka singi ke bak hatu ka bible ki tu yangi bau jisu ong ngam jula itu epi kilit no na nga pi ki bujutray baman. Balay ang kilit no na nga pi ki bujutray baman. Ngam ju ito epi na marupay yu ta ubri umyo ida ba uta ubri khong yu jisu. Maru jisu ukwa ba ki kun jo kin khong kum yu. Kin long kum u ki ba jemnut ki ba kongo. Hakado ata. Ki ba kongo ki ba penrit.
Kumau Jisu lawan hakado ulong kumta ukwa engiru kat bangin don hakane ka bakin jado. Bangin long baik thik bangin khong ru thik kum yau. Tadi tau Jisu ong la fla I enga fla I ublai. Fla I kupa jonga bahabnang. Tadi ta hatung inut maban ong. Fla I enga fla I Jisu. Astunat akatin jomblai udan usyakri jomblai mo upol ong buat yang ong. Kashti menengkong sinong korin gini kalau nong gabakat wei gedkot menengkong ka ongkom ni. Tolong pi kinong pertuk buat ki jonga kumbang ngaru ujong ukris. Astunat ba upol ong kita. Tolong pi kinong pertuk buat ki jonga kumbang nga pertuk buat ya ukris. Upol pertuk buat ya Jesus Christ. Tadi ta ladangim patla kat ujisu ru andregin pertuk buat ya upol ba pertuk buat ya Jesus. Tadi ta nakwa ban ong ifi kum upol ulong kum no udai unong yelak persyaya Jisu nengkong udah isi yap udah syun tolong mlo tolong sing ya Jisu udah syun si saya tegi nombot jong Jisu udah yo kita ani osngo kum udah yo eda kabada sngo bang palat ban yo terlihat jatni yaki ben stom yaki ben kordit yaki ban ngiiru bau pol udan benta hakata ka jingyap ka jong Stephen namar lalan thamau ya Stephen baru sol mo hakata ka por upol lang day sol uya don lang hakata ka jing penyap ya Stephen utemen basan ubenengkong ka balang hapo Jerusalem ngiiru ktin jong blay mo na ka nong basaw ka dekot kat riru ka kran biang ya katahi nga sunat bau upol ukran ni kata ngi pulian ni ka por na basaw ni ka dekot bakat riru ongom ne namar kata nga kerpat if hi tolong kinong pertuk buat ki jonga. Upol ong tolong pi kinong pertuk buat ki jonga. Tadi ta pertuk buat yang awang. Nga man syang abdi bosarong ngadi bo itnyam ngadi sya ubriu bila persya yu Jisu. Re anda mangala syam yu Jisu ong. Pol ong Filipino menekong dekat parfui ong. Yang aban im kalong Kris. Ban yap kalong gaji mentoy. Ong yang aban im mentah ka David. Tangla ka benta u Jisu. Tanah kamu tahu Jisu. Tadi yang tahu orang yang aban ni hap kalau gaji mentoy. Ni iru mo ke stis Filipino malagi ni kat nyauru. Upol orang kom ni. Nastunat Ukraine biang ya ke joi ki kentien mo. Orang ku para banget. Tolong pi ki baya pertuk buat yang ah. Bato kmi tu ya kita ki bayat kumta kat kumba pi yo yangi kum karukom. Pi upol orang pi ke rukom ke jongi. To yat kumta ken. Kum kata ka rukom ke jongi. Kum kata ka jinglong ke jongi. Upol ong kumta. Tadi tanga kwa abanong ifi ke ne ke sengi ke bamenta. Ai bangin khong yu Jesus Christ. Ai bangin long kum u Jesus Christ. Tadi ta u Jisu hakado u ko ngu yu kupa. Tadi ta ong pi nga fli yu kupa. Nga beru kupa ngi long shitli ong. Ode ta ulong shitli hakata ka jing perkat hakata ka jing mut hakata jinglong hakata jingle hagi ek borok kumba kupa ulong kumtaru ukon ulong baru kmi lenti yang ngiru ki kon ki jong u bangin long kuma u ken haki ek borok tadeng ta nakwa ban ong ipi kan ke sngi pi khong em yu Jesus Christ onam ong bang adik kon jong Jisu al fidang dei bo bitar fidang dei bo timbriu ne ba talabriu ne ba kren kitin si kitin sang lani shubita lani bishubital bai bishudam bai lani bishu ki khong bai kata ka jinglong ka bishu poi bai kwa ban ong ifila da filang dan kata ka jinglong shu thut bai yagi aka phim la ban long kum Jisu phim khong tat yu Jisu ru Jisu udai ba yasha udai ba jemno udai kan ubalong shisha ba sngoret ba uba khongu yau kupa kat ba udang dan hagadok. Tadi yang tang kwa banong ifi ngi ko ngo nem yu Jisu. Ngi ko ngo em ni kaktin. Hatu ngi dap nem dagan ni kaktin. U Jisu bu Ukraine mina kaktin uong kini kijing tho ki ongum ta kijing tho ukan malut ben pa ben tik pa tik. U Jisu ukan mau kijing tho nado katasmen ke beremparo ukan malut. Katarok ke kijing long hatu ngi khong yu Jesus Christ. Hatu ngi ken mau kaktin ke jong trai. Hatu kaktin jumlai ka angum no. Hatu kaktin jumlai ka kren. Mak ikai kum no. Kaya lami kum no. Ladang nyimla aban ken mau ki baro. Shikun mau tuk tak ni tay na tak ta shuburngut barnget angin tay. Kamlong kum ta nginum khong.
dalili ru yu Jisu. Nanga kwa banong ifingin ni kasngi. Kumbu Jisu, ukin mau, ya ka ketien, ya ka balakren, dikinong itu lupa. Hak testament ka berimbaro. Kumta ai ba mangiru, ngin khong yu Jisu da ka mangikit mau, ya ki jing tho baro. Tani tau Jisu ong, bom tang puhi bo briun im. Ni da ka ketien baro ka bami, na ka shintur ka jang ublay. To ai ba ngin im da ka ketien, ngin long kum Jisu, ngin khong yu, haki aka baro. Ngin sya jam ki aka baro. Bangin long kita kin giba IT no ila dia. Na ka benta, mo ki wei. Kinang ba makir kin yo ya ka jing kerku. Lang ba ka jing im ka jungi. Ngin long ki bishulur, kumu Jisu bishulur. Shimla randien. Habo lo i ba ka na ka jing yap. Kawan hakamat jo. Dula sya ila dia. Kumuta ulang kenya na ka benta. Kita ki lang berat ki jo. Tadi yang tahu kumunong ap lang berat. IT no ila ka jing im nam ta ki lang berat. Urkula long siya tahu lang berat ru. Jong ublay. Baba no ika pop. Jong ka pertai. Ngit trying kerku yang i hangan ika por mentah. Mga kwa aban ay men sim pi. Nai khong ino. Khong yu Jisu. Haki aka baro. Khong yu. Nginit wai. Try nga ingo imeng yo ina kaktin. Mga dwai ko try men ay bor ko kanrat gi kon gi jong me. Baginam khong ino ru ko try handagin khong me. Laga ta ka dur jong ki khong ya ta ki kmi ki pa ki bakin jado andre ka jinglong ka jingem kan khong ya me u Jesus Christ. Ba try ba ka pertai kan itu ya ki. Baki ki long ki kon gi jong me. Try nga duai nam ta iba, nga duai nam ta ikong, nga duai ya pi ka ni ka sngi. Ba pin long ki nong pertu buat. Ki jong upol, kumba upol pertu buat ya u Jesus Christ. Mga kwa ka ni ka sngi pertu buat itik ya u Jesus. Ya ki ek bu long ek bu le. Kam dai su pertu buat man su le man le re ban long shisha kum mau. Ban long teli telan kum mau ban khong na do kli do kejat ya u. Pada ka sngi jong ka jing bishar. U Jisu unom ong ngam itu ipi. Henry wong itu ipi. Ko kon pi de gi jong a. Namar fi khong yang a. Bangai try man ai bor ki kon gi jong me. Atip ngani ka pertai ka de ba tan ka de ba kring, ngani ka pertai ko try ka de ba ka ba penshoi ka ba kedat ya kata jimut perkat shani shatai bat shawai ka ba kedat na me try Henry to ai bagi kon gi jong me ba mangilang baro. Ngilong ki ba pelet jingmut ba ka jingmut jungi kan brai tang ya me. Abi ki khun jome kin brai ya kita ki ek bahanang kumbaga ktien jome ka ong ablay to finut brai kita ki ek ru ki bahanang omi ta ki ek ru bakhndo namar pilai yap no kumbaga ktien jom lai ka ong bat ba kata ka jingem jong pi kala buri lem baru kris oh shisha pilong shagi bla buri lem baru kris bat piri hau kris bat pi ka ba pau shapi ka debe u kris ka dua yang kerkui pi kan ka sngi fin khong yu Jesus Christ nadong syadong. Pinlong kamu Jesus Christ. Uba songosan ay, uba dap daga jing ay. Uba yalap baru uba penkia. Baru uba kong yaw kupa. Pin kong ru yaw Jesus Christ kan. Kadwa nga kerku ipi kan ikas ni. Haker tenga jong Jesus nong penem. Amen wat amen. Try nga kerku ipi. Ngin sikendu biang. Masya ikas ni kawai pat ka episode. Jong ka khubor step. Kubalay shibon. Kong yaw Jesus. Amen.